Sasisen nga IIKor blay fi daga kerteng ga bathiang tam ga chong try jisu blain gur khui fi paralok katto kat ni por ngi khlamyo kalat ban penmi ki jingkran jungi na ga channel ka bangi chule na kidaw ki bangim la pan kiar ti rai menta ga sien ngi wan byang shafi ka bangin penmi byang gi jingkran jungi ki jing hikai na ga tien chong blay bat nge yu blain gur khui fi ngan yai ong ye ke bong ji ong ke ai ga fi pe na ga channel ga jungi phinyo khambon ga jing hikai na ga tien chong blay ngi da ang nuat pa ni ga channel ka bangi ngi le kan yarap fi ha ka ba phinyo ya ga tien ga chong try phinyo nong rim ga jing hikai na ga tien ga chong try ti to play on kor khui fi ni ga por ngan ong sai sen ai ko play fi ga kerteng ga thiang tam ka chong try jisu ba nga pdiang so bhai fi sha ga ba shashkor ya ga tien ga chong try ha ga ni ga por ngin le chi ga tien chong play ngan ngin ya phai ba nga na ki Ephesus ka nong ga was sao ga de khat ka ba life ho Ephesus ka nong ba sao ga de khat ka ba life ho ga tien chong play kong kum ne tu wat pen so si pi yo mun se bo kho yo play da obala Shon Shap pi hado kata ga sngi jong ga jing sius pa kani ga khot bible kong wat pen so si pi yo mun se bo kho jong play da obala Shon Shap pi hado kata ga sngi jong ga jing sius pa ka jingi kai ga bangadon ban kran ha ni ga por na ai kerten Hato La Shon Shap pi Nada fisngap igani ga jingkran jonga gani ga jingi kai jonga na ong sisen Hato La Shon Shap pi hakiwe ki ktien Hato ga shap jong blay ga dan ha ga jingim jong fi Hato La Shon Shap fi gani ga dukot bible ka kran ngala banong kumne ka kran lightly ki ai ke artli na kita ka kran ga jingpnem but ngabo banong artli way ka kran ga ka ba artli na kita ga mon way ka kran ga jingpnem ar ga kran ga singi ba khado ka ba lai ka kran ka wat pen so si o mun se bokho hering ga si sen ka ga ban khamba na ne ga ba ga ne ga dukot bible ka kran ga jingpnem bar gi singi ba khado Tetong ini kira nega ketien Shon Shap. Fika ba ningkong. Fika ba Shon Shap. Haka Bible fiona ga Bible. Kakranya kataka jingkam long try. Mo kakranya kataka jingkam long try lani ka seal of ownership. Ka seal of ownership. Kabamot ba uplay laki jongki brio ula Shon Shap. Ba ukam ba kidai ki jonga. Kiwa ngala seus pa haba fi pediang yo Jesus Christ abanga pediang yo Jesus Christ ngana osi sen gaban nengkong kata gabang ye kran menta ka dei bahaba la Shon Shap kata ka shap au bleu shani ka dei ba ula kam trabing ni ki jongu ula seus pa engi ula thiet aga dorba aga snam ka jongu ye ka jingim ka jongi u Jesus Christ ula siu ka dor ka baram la Shon Shap engi Let's see if so bangin so thu ega to fin da fine ga kitab jingpun pau don ko ega jingja ka ban saja hang ne prothai kata ka de ka kani ga jingja ka bangan pule ka de ka ban saja hang ne prothai hadian ka jingrong no ha ka por jong krislam le ngan ang sai chi sen kani ga jingja ka de hadian ka jingrong no ha ka por jong krislam le kan saja ka ne ngi tingim don shu ni shakru trying in let ga jingwan jong try ga jingrong no lai kan saja ka ne ha prothai Sngam ngan puli fi kindia tang finyo e ga jingmot nang ne na ga ten jong oblay ba oblay la ki jong ibri Shon Shap menta ha ga ya jong ni bang idam ta ga ya jong mun se bu khol ga ya jong jing ula Shon Shap what ha ga ya jong krislam le la shairu undang Shon Shap e la ki jong ibri to kala na ga ba nyaw jaga kitab jingpun pa ga khar ga ba ar ga ba lai ga kum ne ban ngala yo i we paru angel ba wan kiu na shabami gasngi udabat ya ga shap jong ubleu ba im bar ula pertare ga tien ka ba jam ha kita ki saw angel ha ki bala ai bor ban prinsneu ga khandau ba de ka durio uda om tu wa prinsneu ga khandau le ne ga durio le ne ki dieng habandang ila yo sham ya ki shakri ublei jongi halor ki shalang mat jongki fi hanne shwabo ubleu prinsneu ga khandau de ki saw ki angel ibangi pule hanne
Ublay angan Shon Shap shway laki John Gabriel. Kamu kani kani ka Shap ka ba ukam try laki John Gabriel. Ngano said kani ka seal of ownership. Namar tak tahu what mentaru akan ka ya jengga jengga ikan mau ublay Shon Shap laki John Gabriel. To ka ba ar. Ka Shap kani ka Shap ka mangikran ta ka kran ka Shap jong mun simbo khoi jong ublay. Fi puli ki Ephesus Haki Ephesus kalau nang gaba ningkong ga dekat gaba katlai. Kita di gaba ar. Ngong gaba ningkong ga kren ga Shap bau kam try ublay. Gaba ar ni kren ga Shap jong musim bo khoi gaba Shon Shap eligi jong gibrio mentah kan ga ya. To. Iway katlai jong ke Ephesus ha uma phiru aba philayo asnyawe ga tiang ga jingshisha ga gospel ga jingpen em jongpi. Ya uba hauba haba filangai ru la Shon Shap ifida mun simba khot ke jinkular kan ma ka bible kang la Shon Shap ya phi da mun simba khot jang ke jinkular phila ban puli ka kum kani ka ju ka jing tho ga ba ar ki koren kal no ga ban ning kong ga khat ga ba ar pu ar phinla ki bukum kini ki kan tien hi ba ubleu Shon Shap ya la ki jang ki brio ka ba mot ha ki wi ki tien ga ong kum ne ha ga khalet mat ba fi priang yo Jesus Christ fi kala ga ba mot la pan khapa ni fi da mun simba kho jang ublei la khapa ni fi sha ga la khai fi sha ga hi ma jang ublei ka ta ga khalet mat ba mun simba kho jang ublei Shon Shap kan ma ong ang si sen ha ga ya jang ni ublei Shon Shap ha ga ya jang jing ai ga ba ga ba kaba nangta hakaju ko porfidan kaman sothu baka nega Shap janga jingting khon ka adoption ka jingting khon fi pule ngi pule ka ni hakalana ka ba project ki Rome kalana ka ba project ki Rome kalana ka dikhat ka ba khatsan ba khan rio kini ka hangni finyo ega jing shai ka ba kodor bha habang ikrani ka ni abakrani ka ni snap ha Rome prakatsan Namar pimshim la pediang ya gaman sim ka jinglong mrau pat ya gaban shaptian. Henry fila pediang ya omen sim ka jingting khon. Dauba fila yam ringkat, fila yam kerpat, aba kopa. Nangta, utang omen sim hiken u ya plashai ringkat ya gaman sim jingi bangi long ki khonu blay. Kan ma omen sim ba khoi jong blay ya obala Shon Shap ya kita ki bala phangai sho blay ki bala diang ya Jesus Christ tian jong blay kang une omen sim jong ga jingting khon hang ne ga ba kang fiklam diang ya go wai pat ka judgment sim ga no spirit ka judgment sim ba findang long brown re fila diang ya omen sim jong blay omen sim ba khoi ya wa hapo ka men sim fi u ya flashai ba ka men sim ba ong aba ko pa la ne bang dai gi khon jong blay kataken paralog ka bang ang ifimene Hato La Shon Shap ifi ka Shap jong men sim ba khoi jong blay ka Shap jong men sim ba khoi jong blay na kan ma ga pong ga dang khna na barang hagi tigi por ki kaliret ki dam dunang ki khambun than ki boss na ju e ki nong khayi mo ki thap ki mar ki mata ki jungki ha ki boss but ki boss ki thap shibon kan no ga jatyar ong ese u khaw mo haga ta ga rukom rai kitu ki berni khaw la tho da ki kerteng jungki tu ki try jungki tu ki nong khayi ka babot kitu ki bro ki batrai ha kitu ki boss ki balik bo ki tiar keleng ki jaka Mahayo lan hegi shnong ki thau kim ju bakla satya nagada baka don ko to ka kerteng ka bakilat ho aki berni khaw le singan ong yu khaw aki berni khaw da fi vakrat tang dai tai varedo haba obleu pe na bedeng yangi haba obleu pe na bedeng ya perthai nga ha sha perthai nga ong kumta obleu te mano ki bedai ki jingu mano ki bom dei jingu kai ga be thu yu ka Shap jong mun se bo khoi jong oblei Hallelujah. Paralog nga ka ni finipor ay ba katakan ker huyefi. To. Ngan kran ka ba lingkot adu kata-kata ngan kran ka ba lingkot. Ka ba fidon kam ka bang idon kam mentaman sngut hu hangni. Mentang ila sngut hu. Ba obleu Shon Shap au kam try. Ka ba ar ka bang isong thu mentang ka Shap ka kran ga Shap jo mun sim ba khoi jong oblei. Ka bang idon kam man song thu ang ni mentang ka dei Menno ubleu Shon Shap yala ki jong Gabriel. Menno ubleu Shon Shap yala ki jong Gabriel. Menno kata ka Shap kawan haga jingim jong utao brio jong kata Gabriel.
Nga kwa bani fi ga por parlo katari ga sup haru kata ngala oi fi mena kendiat ki kendian ga khlemat ka ba fi pediang yau Jesus Christ ga do no jong fi ga khlemat ka ba fi kala ga ba mot ga khlemat bala khapat ya fi da bala pen khai fi ga jing kha ga ba ganjam sim ga ba fi ai ti la ga jong jing em fi pediang yau Jesus Christ ga ta ga ga khlemat ba men sim ba kho jong le Shon Shap ya ka men sim jong fi la ne yau tau briu ba shapo kata ka dega jingja ka baja ka perthai ka bakan jaman siam ka bangim sau thu aga dega perthai bakan jado ajani bat mdan brio manu ba yo iye kata de ta ka jingja ka baja ka perthai ka bakan jaman siam dega ta ka dega baton kam hadu kata amar kata da parlo ngadon ban oi fikap tu ka diki kentian ta fi snap ini ka jinghi kai ka janga ga ni ka por ka bang ngadon ban oi fi ni ka por ka de hato la khapat shisha ya fi Hatu fila pediang si cai Jesus Christ ke jing em jong fi. Haki wigi ketian ngan ong. Hatu fila kelaga bemut. Parlok kadai gaba snow sea. Kadai gaba snow sea ngan pandang kam daga taga ketian. Badan shibon ki bregi ba kam ya ladai baki long Krista. Dai kelampat kapat iki. Ki kelampat pediang Jesus Christ ke dok no juki. Ki kelam sau tu ega taga jing kapat. Ki shu kam ya ke jing long Kristan. Jat baki wan naga yeng ka baki ya long Kristan. Kama ka jinglong Kristan kam long kumta para lo. Ka jinglong Kristan ka ba shisha ka de ka ba weipo weu brio de sha marmet yau nong penem. Ka ba mot ngidadon ya kata ka jinga de ka ba marmet o try ka personal relationship ka ba ka jonga ka jongpi na ni jong tao brio jong kata ka brio baru try. Marta ka daw haba na krene ka ni na kwa pa ni fi ai lat ya ka ni ka ktian kan rong ka dono chfi. Hato fila pediang shisha yu Jesus Christ ka dono chfi. Hatu fila da machisha ya utrai ga jemfi fila u Jesus Christ u don mo ga don wa fi na marga khlemat ka ba fi pedia u Jesus Christ ka ta ga de ga khlemat ka ba Shon Shap fi daw mun sem ko cha blai dan kindiat gi gimtian ge bang ang fi ka ta ga de ga ba filap ngamo ban pening ban shwa ka ta nga le sha ga de khat ngamo ban nga don ban ong na ga de khat Bible Nagikala tiyak lang nga basaw ga dukhat ga bakhanday. Nga puli ka ni ha ga way ga por. Kani ka kta shishay ga doon wat changa. Kada kta shishay ga doon wat changa. Bonsin nga kran ga ktiyan chang oblay ngam ju kham kran ya ga bam kta ya ga doon wat changa. Kanole ga bada kta ga doon wat changa nga tip dang nga kran ga lom ka jingkar khu ki brio ki de yo ai ki bas ngap ki de yo ai. Hakikala tiyak lang nga basaw ga dukhat ga bakhanday ga ktiyan chang oblay ga omnis ga pa ngan puli ni ktiyan. Henry menta ba filayo itu ya ublay. Upol wang Henry menta ba filayo itu ya ublay. Nanta wang susugum no de. Henry kam tam bala itu ya pida ublay ken. Henry kam tam bala itu ya pida ublay ken. Kidan artli hang ni. Arlan ngapuli artli gijingma. Kabaning ko menta bala itu ya menta ba fila itu ya ublay. Kunio briong kamtam bala itu ya pida ublay. Ladang kambang ang mga long Kristan kata kabuat hakiwi kiktian ng nga itu ya ublay. Nga itu ya nong penim. Reka jingshisha ka ba kraw ka day ngan ang nagkaktian ka ba kame hato ka benem nga itu mo ya nga. Lada fi ang ba filong Kristan kamot fi kam fi nga itu ya nong penim nga itu ya utray. Ka jingkali mata ka day hato ka beneng ka itu mo ifi. Lemda nga pediang yo Jesus Christ ka dono janga lemda nga kala ka bumot lemda fi ai ti laga janga jingim show Jesus Christ. Kalaban long nga syukam ba filong Kristan re ka beneng ka benang jing itu. Namar kata ka daw parlo ka beneng ka itu tangla da fidon tangla da ngadon ya ka shap jong mun simukhoy. Ka shap jong mun simukhoy kam ja ha ga jing jingi. Klam ka jing pediang ya Jesus Christ ka dono jingi. De mata ka dam manong sisin. Kadai ka ba snow si ya brio bu shulong niya me ka jinglong Kristan. Uba klam da lap ya ka jing pediam ka jong ublay. Bawang ngalong Kristan kat ba ka beneng pada ka ngam itu. Kum gani ka jogot khat filap. Haga ba ar ka shiti ka ba ar jong upol sa Timothy. Kala namur ka ba ar ka khat ka ba khat kendai. Kini kiti khat Bible kiba dalong jingkar hu ye ga jingim janga abanga pule ye ne ka dalong jingkar hu snga ba ka Bible ne ar Timothy galong ba ar ga khat ba khat kendai. Henry ka ta ka nong rimas kem jong ublay. Kaya ini
kabadon kani ka shop hangni la panang kami ni ketian kong kabadon kani ka shop ka kenja shop paralok kumut ka pau shna kabadon ka dak ka pau ba napan buri hagata ka rukap utrai uithu igita ki balong ki jong sesen utrai uithu igita ki balong ki jong paralok ana sesen uithu habang idon ega shop jong te balai uithu uithu namar bangi don ega shop jong namar ka shop ka dei ka bamla ban buri ka dei ka pau haka perthai ka ba kenjam sim ngan ong bikum ne war usit tam ru yo ite yangi haka perthai ka banjam sim ngiran ka shop ka jong oblay mangiran ka shop jong oblay bat utep ngi dei jong oblay Kano tamu blay, bat ki angel jo kamalan. Lada ki ingi kita mengine ki jongu, ngine ki bala siuspa, ngira nega shao. Hallelujah. Plan guru ki finiga jan me, aga nega ketian kan yarap fi, aga nega jikai kan yarap fi. Ba fin pe yada de, lau Jesus Christ don mo haga don o jang fi. Pile sok maro blay, ne fi shakri blay daga fi hiar pateng. Waso e banga keren kita ki eke, kila balong ki bakham e, reki degi nongren nega ketian jang blay, namar kita ka dega jing shaga bakra. Lada fimnar ka jing dei baru Jesus Christ, piklam pediang yo Jesus Christ, hinam don shao, jong munsim bako jang blay ka jing im jang pi. Kabalai ka nega dekat Bible ka kran shpang ka sngi, jong ka jing siuspa. Namar ka tuk, ka dekat Bible ka bang pulis dang sao lenong ki Ephesus ka dekat life ho kong. Wat pun so si o munsim bako jang blay da obala Shon Shap if do ka sngi jong ka jing siuspa. Kaya ka si jong ka jing siuspa. Hato mentam pa siuspa ingi. Ada fila padiang yo Jesus Christ ka jing im jong fi fila IIT la ka jong ka jing im show Jesus Christ la Shon tang bala Shon Shap fila de siuspa fi. Te ka ibat kata ka jing siuspa ba ka Bible ka kran. Kan mau ka baka ni ka dekat Bible ka kran. Kan ni ka jing siuspa ba ka ni ka dekat Bible ka kran ka jing siuspa ni ka met do ajini ni ka logran yang jing ni ka met do ajini. Haka bagan jam sim la dep siuspa ya ka men sim jing la dep siuspa. Handai ublai uklam pat siuspa ni ka met ka bagan jado ajini. Kata ka jing siuspa kata ka si jong jing siuspa ka kran ni ka jing rong no. Ka jingwan rong no jong Jesus Christ nang te na sin benen. Banon shaw lagi jong kibrio. Ya ka ba Paul ukran ka shiti jong o shiki korin. Ka shiti ka benen gong jong o Paul shiki korin. Kala nang ba khatsan ka do khatsan po tangan pulia do san pulai. Iwe korin. Kala nang ba khatsan san po do san pulai. Kita gi khat ken yarap ingi aba ka Bible ka krani kita gi ai ke tangan pulia ne ka por. Skapha Henry da lele lanin la lele ya kaning ong ko para banget baka do baka snam kim la banyo ya ka himau blai limni ga bapot kanam yo ya ga bampor kabal kong ka do baka snam kanam yo ka himau jong blai haki we ki tien nginam let shabnang daga ni ga met do ajani ngite be ka ta jin shab khra ka ni ga met do dei bakan jado ka ni ga bakan japor thai ga bakot hang ne por thai ka don por ba daga jogo por fidan ka masau thu ka ni ga met do ajani ka dei ga bampat janai Haga singi jong jengrong no haga jingwan jong utrai ka babu kong on pen kop ingi dega met ka ba janai ka met ka ba kenjaman ka met ka ba kenjaman siam haga singi jong jengrong no ka ega ba ja ka babu ge thu kong kumni hakbi ngai thu fi ga jingmayan ngi no mi athia baro on re on pen kalai ngi baro shi sindana ka shikalamat ken haga turoi ka ba khatdo namar ka turoi kan sawa anda kum ta ki ba yap kin mi pat ki bampot bat yang on pen kala namar ka day da lele ya ka ne ka bapot ban phong ga bampot bat ya ne ka ba ya ban phong ga bam ya wa apostol Paul ni Ukraine ka jingwan rong no ka jong Jesus Christ ka ban saja ka ba anda ba ka turoi ka sawa nang tay na sunbenang ki ba ya au Christ ki mi pat ka met ka batma wat mangi ka badang em on pen kala ka ba shikalamat ka khma on wen no ni ka met do jini ngala banong ni kom yin kup ya ka to ka ju kam kum ka tu ka met ka ba Jesus Christ u kop andaw la mi pat na ka jingya nyen sayo ya ka tu ka met ka ba kan jaman si mangiro namar ka ba ka snabat ka do kanumyo ya ka hima ka jamo play on sa siuspa katakin parlo ka ga jing siuspa ya ni ka met wapasal Paul about for ekani Ukraine bhai ga ne haga lanang ba lai jong ga shiti jong u shige Philippines ka dekat ka ba ar pho bat ar phuwei lai lanang shige Philippines ka dekat ka ba ar pho bat ar phuwei apostol Paul Ukraine ong kumne sgapha tangan pule nabar kata ga jinglong trai shnong ji kalong habneng nang tarung yap community o nong penemu Jesus Christ about trai ka jinglong trai shnong jongi ka dei habneng ong ga Bible
Ngim long tres nang ne khndo kani ka met do jingi kani ka bakan jado ka badi tang hang ne po porthe tang ne khndo ka jing long tres nang jingi ka jing pet jingi ka dai bagin yo ye ka panen ye de gi trash nang jang ka panen namar kata ka daw u ka kani ka jing tho ngamo nang skap gong kom no dan pulis sa sisen kan long jing ka khu namar kata ka jing long trash nang jingi ka long habanen nang tarung iap khwilenti yo nong panem u Jesus Christ bo try uban thau thamai ka met ka jinglong rang li jingi ya ka ban peloi ka ba shidor ka met ka buram jamu ka ba kum ka jing pen tray ka jing pen tray da ka ba ula ru wat ban pandemic ki ai ke haladi ka ba gam no uban thau thamai ka met ka jinglong rang li jingi ya ka ne ka met do ka ba ka panangam na ka tin khasi ka ba sngo sun ai ka ba sngo sang sap ha ka ne ka met do jing ka met ka jinglong rang li jingi ya kan ka met ka barang li jingi ka met ka ba isang sat ka met ka ba kanjado ka met ka ba nun put ka ba melapan imsa lakhat ka met ka jinglong rang li rai ai ngo ble ka si jo ka jingwan ka jongu Jesus Christ ka jingrong no ka jongu trai on pen gelador on sius pa na ini ka met ka ba kanjado jingi on pen kop da ka met ka ba kanjan sia namar kata kadaw kan parlo ka ba ka wat pen so si Omen sim ko jang blay daw bala Shon Shap ifi hadu kata ka singi jang jing sales pa to namar kata ka daw nga kwa pa na fini ka puar ka ba nga don pa na fini puar ka digani few imenta nan wanas nang sa sisian baga Shap haba ong Shon Shap kung mga ong ifi ki benta ka ba kham shadian wat lang aklam krani ni benta na hagap jingkiran kham na khama ka Shap ka diga ba pau shna ka ba mlaban buri Rai namar ka ne ka Shap ka de ka bakin jam sim ka Shap jam sim ko jam play ha ka parthai ka bakin jam sim te ka da pau shna khlam la bore rai ka parthai bakin jado ajing di ki khmat pri chung ngim yo i ka ta ka Shap mun sim ko handai ka parthai ka bakin jam sim akmat ki angel jam play akmat ka hima jang jingdom la yo i bangi da ne ka Shap jam mun sim ko jam play bangi de ki ko jam play ka ba ar ka ba ngapen ifi ka ba ngapen ifi ka ba ngapen ifi ngom ka Shap ka krani ka jing kam try jang ublay ko mga pen ina ka kitab jing pao ublay man taro la kam try lagi jang kibreo ba ka si jang no un sawan Jesus Christ ngan sawan shaw hakat ka si bala pendep ikata ka yeng jang ukpa jang haga yeng ukpa jang ngan sawan shaw nun shaw no ya kita gi khon gi jang ublay utranan shaw gi khon gi jang ublay marbaling gi don ka Shap jang man sim kho jang kata ka re ka don kam to nang ta pada mengikran ni ke Shap ni Shap jom se ko jom play na mata nang akran fiki kitian kambon kendian hang tu ba finda snow tu ba fila priang shisha ya Jesus Christ ga dok no fi fila ai ti la ga jong jing im show Jesus Christ para la kata ke ba finan ga Shap jom se ba sa ka bang pniyo ka sngi jong ga jing se spa ka sngi jong ga jingwan ga jong Jesus Christ ka sngi jong ga jing se spa hallelujah on se spa ni ga met bang jo rei tang kendiat ki gentian kan ong shabangan pangko abau blewan ban se spa ka si jong ga jing no ban se spa ni ne mai ka met ba ken jado ajani un se spa kita ki badan ka Shap jong man se mo dia mata ka dang sa ai fi ben Hato La Shon Shap ifi Hato La Shon Shap ifi namar tangki baton ka Shap chomut se mo jam lay kin yo light ya blain gur khu fi ding chan u blain gur khu fi ding por ha don ya ngan duai ko ba be ing duai ne ka don chang baro basa si sen ko try men gur khu ye baro ki bas ngap ing ka tien chame ki bas ngap de ka don chang ki baro ko try de ka ba pen shong rem ru ye ka tien chame ka bang pen I ka bang aya play cha ka jing duai jana ka dei la da don mano ki bas ngap ing ka jing kran ko try ki ba klampat ye sup bat me ki ba klampat priang ye me ki ba klampat khapat ye ki ya play cha ai ba ka ni ka jing kran try kan ka daulun ti ki shakabakin priang ya u Jesus Christ ka jing im jang ki ken ai ti la ka jang ka jing im a play be ye cha ba on yo Shon Shap iki ko try ba ka sngi jang ka jingwan ka jang me try be ye cha on rong no yaki on rong no yangi ablay be ye cha namar ngidai ke bala Shon Shap namar kidai ke bala Shon Shap try ga duai ni ka jing duai ka do no cha ba ai bi ni jing hikai balun ko e cha try in ker khu
ya barok ki bas ngap ikani ka jingkran na leja menta shadu bam chukut ka jing duai chunga ka lang ko try amen but amen